Dau kyrteng ba syarem haka MDC jongka ke HADC. Jied kin nongyalam ka Voice of the People Party ban pynieng kyrteng kum u MDC ba cusi haka ke HADC. Ka Executive Committee jongka ke HADC kala ai jingmut ya Matthew Kenneth Makdoh ubdai udkot jongka Voice of the People Party VPP na riboy ban pynieng kyrteng kum udkot jongka District Council MDC ba cusi. Ya kane ka jing pynieng kyrteng ya Makdoh lakershan dakin nongyalam pedeng ka parti balai alam da uba arden milar ba siomoy ukli nongsin syar jongka ke HADC uba syambolang renja haka snit holding ulapan scam ya kane ka jing ai jingmut bat pen pauru ka jing kermen ba ulat ka jela u siej Bijaya Shankar unmenjur ya ka jing pynieng kyrteng ya Makdoh. Ka Voice of the People Party kala banjur bakat kum ki kendon ki balodon pa ka Executive Committee kadon ka bor ban ai jingmut ya ka kyrteng jong MDC ba syusi sya ulat ka jela u Makdoh dangsyan ulaya kun ya ka election ke HADC nan nongpo hum u kyrtong na ka parti VPP handrai ula syaremno haka kong rona kemdai kabadai ka kyrtong jongka parti NPP. Ce parlok ngin sapek hato ulat jongka jela umenjur nem ya ka jing ai jingmut jongka isi ka ke HADC balai alam da ka Voice of the People Party halor u MDC ba syusi.